ai kublai ya pi baro. Kibiya pe ya kani ka program lingba kani ka channel juga Good News TV hakum kani ka stem. Ya ai burom yu blai. Bakum kita kibanget ber kibawat ika ketien ke jong u. Yo ika ni ka por kabangin ya puson Lincoln na ka ketien ke jong blai hakani ka step haswa bangin pai ban pendap ki kam ki jong ni jong kani ka singi. Taswa bangin yo ban ya pet lang sa ka ketien ke jong blai. Tungin dwai. Ni aingu ye me blai bu kpa jing ba beneng ka klemat juga ni ka stem ya ka bamela penla ingi kum ki khon ki jong me bangin ya long kum ni kum bangin long ko try kan rat bat kham tam ling ba ki ni ki kor ki bor ko try bu blai ki ya ka bamela ai ki ni ki singi ki jongi bangi yo na jamne na jingai ro kum jo ko try ban ya perkhat lang ban ya puson lang ha ka ktin ka ba khoj ka jong me to ai ba ka ktin ka jong me kan kren kan hikai kan kedolenti yangi baro ha ka ni ka singi hi idam gi duai ngi pan ngi priang baro haka keteng keberan bor ke jong trai ba nompen im jungi Jesus Christ. Amen. Ka devotion lani ka jingi puson ka jongi haka ni ka step na ka ktin ka jong blai. Ngalapin chon nong rim. Naga gospel kat kum Mattheus. Kalenong ka bapra. Ka dekon ka basan. Hadu ka basipo. Henry ngan puli tang ya kedekon kabasan riu ban kabahnyo kiktien ki boong kumni haba ujisu ulapoi ha kapernam urang ba shispa ulawan hu bat ula kerpat yu udaong ko kenran usakri jonga uthia haying ba upang yap siliang uda kordet ti ujisu ulaong hu ngan sawan penkia yau ngan sawan penkia yau bat pende pulia ter tat hadu kedekot ke besipau pensyam hang tu bahadian ba ujisu ula aya ke jingkular ban penkon ban penkia yau ne syakri jong ne rang ba sispa udaong hakmat ki pat ba ki balang hak ta jaka empat yo i kum kani ka jingat what happening ki Israel ru ya kani ka dekhon badi kani ka bentan ka ketin ka jong blai barabor habangi puli wal habangi yo snow ki jingkran ru ka jingmut ji perkhat ka jongi lani ka ta ka attention ka jongi ka lek bet sha ka jingat ka jong uni urang ba sispa ka jingat the centurion's faith Henry hakani ka stam ngakwa ba ngini pai pan cakawe ke benta jo ke jinglong ke jong ni rang ba sispa bat nganget bakal dei ke nik ru ke jinglong ke balapen ki lani lapen sngobha you try jong you Jesus Christ ba un pen kia ya uni usyakri jong uni urang ba sispa pi kamdei bat bon nangi ngem ju la ban yo kem la di ban pelet jengmun bakam dei tang ka jingan ka jong ni rang ba sispa ka bla penlong yu jisu bu un kloi ban pen khia yo syakri u jong em henrei ka dei kata ka jinglong la kloi ka jong uni urang ba sispa la ni kata ka jing yai sha ka jong ni urang ba sispa ban am ya kata ka jing pen khia na utrai la ban ong kam dei tang ka faith Henry ka deiru ka patience but ka willingness to wait. Uni urang ba sispa hakapor ka ba ulet hakman jong try. Uong ali wan yaram. Penkon yu syakri jonga. Uklambu kino ki jingdawa hakmat utray. Banong menhaban wan kumta menhaban le kumta. But da perkhat bahan le ujisu la kham yu namar udaong ngan sawan penkia ngan sawan kalong ngan sawan I will come and you claim specify and you claim bo lupa ya kanu kapor kat yuta urang ba sispa claim bo por urang ba sispa ha kajing inshallah ada ban bitar lo ada ban dong mau penban na kalyang jong uni urang ba sispa claim ong kumno ya kata kajing ong kajong try uklam ong lanu man kat nu baji ngan pa ab igi breu lani wan no menta ngan pa diki kulai ngan pa shau diki kali
uklembo kum kita ki e hakmat jong try lani kanu ka jing dawa henry usulet ban ong ba hau try wan ban yaram pha tangga ketin ka jong me ai tangga hukum ka jong me ka koman ka jong me kata kala biang yang nga ngan ap namar ngatip medon ka ikhtiar ngatip medon ka bor ko jisu nga ngan syuap hoon ka jinget jong u ka kraw kumbau tra jisu la kado henry ka kraw ru ka jinglong la kloy ba ka jing sha ka jong ni rang ba sispa ban up ya kata ka jing rap bakan wan. He had faith that Christ could do, and he had the patience to wait for what Christ can do. Kaniken namar kata kalong ka jinget ka basisha ka biya snot lang ba ka jinglong la kloy ba ka jing sha ka jongi ba ublay untrekam. Namar kata para bangit beit lada don na pedeng jonga ba jong pi kiba ong bangi don ka jinget ba ublay ula ban le na ka banta jongi that God can do something for us. Lada ngidon kum kata ka jinget ni deiru ban don ya ka jinglong lakloy ban yai sha slam bat kata ka ba ublay unle na ka banta jongi ni hab ban am ni hab ban am ngem dei ban long ki bakerke te to ublay unda kerku yangi lingba ini jing slok e belengkot mangadwai bau try jongi un ai hanga pada phi om tang ya ka jinget mangiru ngem dei ban don tang ka jinget henry ngen don lem bat kata ka jinget ka jinglong lakloy ban yaisha ban up ya ka kti ka jong ublay bakan tre ha ka jing em ka jongi te to ublay un kerku ya ka sngi ka jong phi na kamta ka buram ka jong amen.